Menta perlok nawara HP ko kubor. Hiart makendit kilena hauti. Kinyu ispai dulu Amerika. Ki hauti jong ka Yemen kila terbom thamai ka jahat kit aircraft jong ka Amerika Red Sea. Ka jihar thma target ya kena jahat kit aircraft bekerteng USS Harry S. Truman. La bom na ki misail ba drone. Katkum ka jitu kilena hauti. Kani ka am group jong ka Yemen ka pensyai ka operation ka statement ha ka sito ding. Ki patai kani kum ka jing terbom penhir keput persya ya ka jihar thma ka Amerika. Ya kani ka jahat kit aircraft balabu Red Sea. Kadai kum si benta bat support iki spy duri Amerika bedan na kani ka. Kileno Yemen ki ong baka operation hir thma la kan thublang misail drone bat ki kenhun hadureo. Ka jihar thma kadai ka benta bat penyar ya ka plan sipai bat persya ya ka jahat thma najur. Ka Yemen ka pensya ba ki jing terbom jongka kadai ka jubab siki action ka pro Israel li Amerika. Ki semai ban yai peteng ka jingidai ka khendau ka siap la kadai harengkau la ne hadureo. Ka Amerika campaign ka watlat walenti ban khanglat iki jir thma baling isya ka thma Gaza. Ha ka wibat kaliang kam ka Yemen ba ki jing terbom ka Amerika ki phel ban pentel bori ka bor sipai jongki. Kileno ki ong ba ka jing yale persya jongki kan nek klem kerandin watlada ka jing syak nyot ka bajur. Ki athu ba kila penyari ka public support nam ta ka anti US campaign ha Yemen. Ya kan ka jing yak ba la pelong Hasabin Square jong ka sana minin ka si ka khat sautrik April. Ki leader ka Yemen ki ong ba kan ka jing yak ba kadai ka dak jong ka jing tali bat kun jingmut.